Ki nohelam jaga New Tribute Council hanegasngi gilalek panikandu ika Director General of Police kakong ida shisha norang matpun ko buram yaka habedai ber kajingyo jongka ya kani kakerdan kum ka hedu jongki bulen jongga jela Meghalaya hagni gasngi nagalyang jong kaseng HYC kala airu yak city syak DGP halor lightly kimat kiba kum kaseng katrang ba katrat pulet kanle ya kabadon kam tongin ngap yak ba uni unong elam jong kaseng udon banong halor kini ke lightly kimat kiba kaseng kala IT sya ka DGP Kajingwan ikendu kajongi menasi ya ikom nongrang di DGP jongta Police Department kajongi peningkong ya kalong ba nakaliang jong seng iwan ba kitok kiruyang ini aba hadin bila shimti ya kanika kam kumka klidu jongka Police Department yang dijala kajongi wai kadai kajing sarong ya kajai penriu ba milayo i DGP kentai le si peningkong na kajai penriu kajongi bin pat ya kanika kerdan ke bahajrong ya jong Police Department kumka seng iwan ban kitok kiruyang ini kata kadai peningkong kumju ru ban wan mak jong i rengkat tikat tu kan ni teligimat ikum bagaseng hagani ki kendia teligi benai ni la mi syakmat bani khun ya kani gajing khun persya ya kajing jelai jong ki nongdi ki nongdi drugs kamtam e ang po shlong bani ki jaka jong kani gari ki ya kajong ni nakaliang jong seng ngiwan ra ba ngiwan bu akhmat jong i ki lai teligi benta bai dei bat kumlu bani khun ya uni drugs kumangitip hi kajing yakun kamdei tang kajing yakun kajong HYC lela dengi kwa shisha banra tingkong ya drugs utola poi haman la ki tliu yeng jong kani ka sor shlong khamtam be bamdei tang sor shlong ri ula poi ru ba tliu yeng kwa chadu ki shnong ki bakendong construct jong kani kari kapi ya kajong ni don kam kajing trelang jong baro ki dor bar shnong ki seng bhalang ki khamtam be ka Police Department kabade gawai na ki takit na trikam ki ban penduna hantam kinong di yung new drugs lani ka supply chain di kabaningkong kajing bu kajing dawa lani ka jing ajing mut kajong i ahmat jong ka jong ini pulit kong nongrang kalong ba ka Police Department kahap ban tre sitom ban di tang ban tre sitom kahap ban tre dukhiru ban penti kena ba ka supply chain komut ba kajing penuan kajing wanra yung drugs nakiwei pat hijela bat nakiwei pat kiri kamde ban long ka besuk ban rung hang nia po shlong bat kumju akani ka jela ka jongi kumangitip ka jela Meghalaya company hi dala de drugs hang nia po shlong bat hang nia jela ka jongi upoi nakiwei pat hijela upoi nakiwei pat kiri kumangitip nilayo i lembagi kot kubuar kini ki kendia televisi ka East Giant Hills District kabade ka ba ya lengba lembaga National Highway ban poi shakiwei pat ki jela jong kani ka ri ke jongi ba chakwe pat ki ri ru ni i ya ke jing yok kem jong ki drugs babon ndai tang East Jantia kata ka lenti ko balet lembaga East Jantia ndeng i ri ki lenti ko bawan lembaga boy lembaga Riboy district kini ki atli ki lenti le si ki ba drugs u ya lemba syang ni ka jela ka jongi ti ka jingwan ka jing tawa ka jing ai jing mut ka baningkong ya ka Police Department kalong baka Police Department ka de bante lakam ya kani kajing room khamtam ya jong drugs yang kani kajela ka jongi kadi bantek lakam lemba kajing tray bat kiwei ki agency lani lemba bat kiwei ki nak trekam jongka sorkar jela jongka sorkar India ban penti kena ba drugs ubade ban poi hang ya shlong lani ubade ban poi hang ni gari ka jongi umde ban poi mut ba nakaliang jong i DGP ila penti kena jong yangi ba ka Police Department kan tray borba ban penting kena ba kani ka supply chain nani kani ka jingwan ra yung drugs ni ka jala ka jongi kan long ka bajanjan hadu kata ba kini ki bri ba don benta kani ka kam kinshim jing ye tingi mi lenti ka ba po ka jing lam jong DGP kong nongrang kani ka supply chain yung drugs ban wana kani ka jala ka jongi tam ya ni ka jongi un dukut lane un dunano ya ka ba long tuma long benta ka baar kajing dawa kajing bu kajing ajing mut kajong i ahmat jong DGP kalong ba ngilayo ajing tep pat ngilalap bro ba ka jing pensitom ya kibri ki badon benta hakabandi hantam yo drugs ngiyo i nakapor siya kapor ba kipulit kisis ya ki drugs kisis da ki klur tingka ka jing sumdor ng drugs in most of the cases kung akibabun pat kikis ngilap ba kini kibri ki ba syakem kisha pelat no na pokut
an hakit habakum kita ki por balai ki syapalat namar babun sin ka investigation ka karukum toket ya kani ka jingkem ya kinong di drugs ka bakla la ni kamya kat kum ki kendon jo ka NDPS Act kamut pakikut ki acquit you to accuse la ni nong syakem on technical grounds. Most of the cases kamu bun na kini case hindi tangani ka jala ka jongi ndre syakiwe pat ki jala jo kari India ru kalong kumtahi ladana ka shispa tadi ki case ki basyakem la ni ki NDPS cases kamut khandai pusan hadu khandai persen bun ki acquit kini ki accused on technical grounds but ya kata manu bale ki dai ki investigating agency kamut baki pulit ki IO ki investigation officer haba ki investigate lagi tokit kimya tek kat kum ki kendon jo ka NDPS Act nama ki NDPS Act kadai takaan ke bolong hajing sya kadai kaan ke bakhlan ma bante la kami ka jing khai yakini ki jing di buat ndai namar ba teng ki investigation agency ndai tang investigation ka investigation agency rangkat bagi prosecutor kemut kinong yasa jong ka sarkar hakikut kimyat kat kum ki kendon jong ka NDPS Act bun kini ki beri gilat no kadon ka jing tunum jong ki pat ba bala dengi kem yo nong di drug su tang sitayo artoyo lalat no balai namar ba kadon ka technical error la ni ka technical problem kata ka por bakile eta investigation tan nakaliang ka jong ngila ajing mun baka police department kadai bandan ta special team ka bandil betek bat ki NDPS cases pamut bakidon ki officer jong ka police department katu kan ni ki officer ki banlong betek ya ki cases jong ka NDPS but ya kita ki officer ka department ka di banjir da ki bri ki batep bah ya ki kendon ya ki procedure jong ka NDPS Act knang bala da kem ki nong di drugs ya ki nong di drugs ya ki tu ki supplier ki ba ki pulit ki kem ndalapoi hakut kakut lane ki lawyer lane ki pleader jong kitu ki nong syakem ki nong yo daw ban ong ba kini ki jing bakla ki ba por bakile yang ka jing tokit nai le hotu halor kata ka daw on pelat no eki tengi labu kata ka jing dawa ban ngisung tenat ban ong ba na kaliang jong DGP la penting pro yang ba ka department ka dona ka proses lane ha kata ka kam bakitang le menta kumnu ban sna ya kata ka investigation team lane ban don ya kata ka team jong ki police officer ki bandil betek bat ka LDPS cases dikata ka di ka baat bat ka balai hakani ke jingya lenti ke jongi tala arbana ban ya kun yung drugs ni ya kendo ya ki bahaying hasam ni ya kendo ya ki tu kinong di ya drugs samtam ki boong ba lada don kam ya drugs ki mansi wat bentuk na laki jongi yang kisam itu ya ki tiar kali ya ki kali na ki surok ki lenti ki singkin itu ya ki ya na ki yeng jongi paramarjan ba kumta ter na ki snong ki thau Tendre ni wan ban pen kenmau ya ke police department ya i DGP berkumju ru ya kibat ba kaan kani kaan ka batmai kata ke Indian Penal Code ka bala repeal ya ke Indian Penal Code khas pak rupo kani ka Bharatiya Nyay Sanhita arja akulai ka section ka bala ispa khatnyo idon ikendon ni boang ba unu brio ubathiet ya katiar lani kinu kitiar kibadi kitiar kiba uwei pat ubrio tu kinhab ban nga kata kendon kumut kinhab ban syak pencitong tena kalian juga seng ya ajengmut ya ka ya DGP ba ka police department ka ban pelong lane ban tha ik message ne hakano kono kodoro ya kanu program ba kipat ba kintip bakim di ban thiet ya kitiar ki bawan ra da unu brio khamtam kini ginong di drugs ki ba syutu na lagi dong di sam danga kini kendiat sini na kalian juga seng yo oi pun na kibahayem nakakami jong wib na ubadi drug subadang khandri wadu khanyo snam wong ba ka kasiar ko basongdor arsan adu lai po hajar ni khunu jongka tang manyo ya bisa bentit yo drugs kit ulit di kata kasiar ka jongka kador batang lai hajar hadu san hajar tingka tidang don bok rengba ka jingdon jong idukha jong seng rengba ka jing trelang ba kibor kulit nilayo ban yalam yo tau kena ubadi kata kasiar ha kata ko brio ko bathit ya kata kador ko batat bat ngila siu no eta bisa bat shim no eta ya khasiat ringi ni sotur babon bat kibrio ki bahaba ki yo ya kador ko batat ya kanu nu katian ki kloi ban thiet tingi kwa ba police department ka dei ban pen sotur ba kadon ka kendon an kata ka an ko batmai ka section ko batmai la spa khanyo ka ni ka Bharatiya Nyay Sanhita arjan arpulai ka boong bala da fikit ya kanu nu katiar ka basyutu nang nu mapi unong thiet ro pin hab ban ngat hakaan mut pin syak pen sitom kat kum kaan te khnang bakini gibril ki bamelian banthi ikini tiar ki basyutu kin smotu bakim deshu banle kumda te kita ki dikilai teli ki ba ngilayo ban ikren bat i
DGP kong orang matangsi ako bangi kami nanti ba ilaong ro nakaliang kajong ba ikwa banya trelang bat ngi kung kaseng habay day bat kumnu ban te lakam ya kani kajing di bat kajing di drugs ya kaban nakaliang jong kaseng ni kloy banya trelang bat ka police department banya trelang bat kidor barsnong banya trelang bat kinu-kinuro kibayadan manta naman ngimpa bakum kajat benriam ngilay kajing ma kung makalong manta kajing di drugs kung mangiong manta kam day shoot tang sor silong ndai kala puro syakisnong nong kendong kabama kalong ba uniu drugs yo penduk jat yang kani kapateng ke bamenta bat lado penduk jat yang kani kapateng ke bamenta ka bamaru yang kapateng ke batsawan kajongi kum kajat pendri teswa bakatakan ja ngikwa bakani ka jingkerni bandi kumju kani ka jing latlan bakajing yomon bandi yo drugs kadi ban kutno kani kapateng ka jongi bamenta tingile keren ni kita bat nakaliang yo kaseng ila kular bangin ay ka jing trelang bat kibor kulit bat kinu kibor lo by day bat uniu drugs